Kublai pi prolog sa sisen nga priang subhai pi shagani ga program ya kren jongi ha kaba nginyo ban ya kren bat ya pelajing mut ken jet ken soi ha kabe dei bat kanika jinglong jingman namar bakum bingin atip bak election MDC kanam jingai shu satangkat tu kat ni sngi bat kita yo ha ka bangin yo banyak sim benta ha ka ban tap iki vote ki jongi bat ha shwa bangin poi syakata ka benta ni kwa ban ya keren bat ru ban ya pusan kendiat bat ngikwa ru ban tip ha ka be dei bat ka mat trekam lani kata ka manifesto ka baki ong jong ki sing san perthai ki bedan hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jentia Hills Autonomous District Council ti nakalyang jong shulong mil ukorwo ka atiar wan ra shapi ka ni ka program ya ka bala ai kerteng ka jongki ka manifesto ka jongpi ka vote ha ka bamenta ka janmit nga don lang ya secretary jong Meghalaya Pradesh Congress Committee bat ibalongru i kertong jong Congress napo ka lajum khra malki constituency iban yakun hagini election MDC sheka KHADC bat ita ide iba manual badwar tim ba nga priang subhai pi sheka ni program ka jongi bat ka jing thmu jongi haba ngi wan ban yakendo ip kalong ba ni kwa ban tip ha ka be dei bat ki mat rekam jong ka seng congress bat ru ha ka be dei bat ki thmum lani ka thong ka jong phi ku ukurtong ban pendep ya ka jing yakun ha ka ni ka election MDC ti to ka jingkli ka ba nengkong ka ba kwa ban bu happy ha ka ni ka por kalong ba ha ka election anam la ban laj unu ukurtong lani kanu ka seng ki don ya ki matri kam lani ki manifesto ti pila banyak tho ingi ba balai don kam yi kini ki manifesto to ban sedang banong baka kongres kadon ka manifesto ngamong baka di manifesto naman ba pila suthu hi kam dei ka state ba ko bai naman ba ka Jante Hills kadon le ijing don kam jong la jong ka Garu Hills kadon le ijing don kam la jong ban syakaran bitang Sipanga District Council ban ngi ki Khasi Hills su ni don la ijing don kam te besyu ong no kadai kamat ka ba let's say ngi kwa ban bodien let's say bangi kham ngo khia ike jing don kam ju ki pat Khasi jungi kan ni apo ka District Council jong la jong te ban ong sedang hi na kamat hi kabang ibu hakmat du kumno ban ya penyan kabaningkong hi naka Congress Party ben ni nanga simat mo naka Congress Party kabaningkong te ka di pa ngila ya song kambnya ban penper ya kata ka 6 schedule man hakaniru katu jing song jo ka Congress hangthi hapo ka District Council ndai baong ba kayo song ban ya trilang ndai ha ka politics pila sutho kan bahi badan lang ha ka ju kamit banya kran banya ka bami na kamit ban mi sabar bamtre banya kran te ka jing song jo ka congressman ha kani hang thiru apo District Council ru ka ditang katahi namar ba ka 6 schedule ka dike ka ba ahi ka congress nu man shwa mandai te haba ka 6 schedule ka khlan ngiru ngi suthu bangi don kam ban don ketilang hapo ban amend ni ka 6 schedule te bat ngila ai ki recommendation du ki babon shulong no bang is new bok baka sarkar pedeng ka khalam sei ka hakani ka macam ha parliament man hakani ma ka tu bahis shong ha parliament te ngi kwa ban bud de ni kata ngi suthu ba ki tu ki amendment ba ki recommendation na kaliang ka congress ki de ki ba campus camp shu ka jing don kam jong kata ka imlang sa lang jungi bat ban klan ka jing te la kam ban let's say ban continue ka 6 schedule ban continue ka District Council hi kan ko mar kom kam jong ka te kata di ka thong baning kong la de people khat pat ka baar da fi pej na kaliang ka congress kadon kata ka jing ong ba ka sinchar khadar kam kut ta ka sinchar ma ka dai ru ka jing bisar te ka District Council ka junan ka court la jong ka balai bor hi da ka sarkar pedang balai bor hi apo ka 6 schedule hi baka ka kharnet ka bandriu hi baka ka jing bisar ka di ban khlan hanai hadu mantangi pej baka District Council ka tulat ka jing bisar te banong ban ka jing kwa jungi ka long baka yeng bisar kam de ban kut tang hajrong ka di ban let bat hiar shadu shaki snong ki ba pher but let's say
kandai ko wai na kirukom ban aibor biang iki snong ban aibor iki snong ha kata kirukom sensar pa kata kirukom bisar ka ba long ha por ki barim ki baja namar bangi rung itip hi pa ki por ki barim ki baja ki dorbar snong ki don ka bor ban te lakam ya ki eki jeng don kam jong ka snong bat bam num ailat ban le bi an kat sebab mon nei ko balong menta ba kala jelai palat kani ka jing kiu ka jing di drunks ke ngai i ba long sarkar khamtam na kalyang ka pulit kim don than ka bniat tingi don kam hi ban ai bor biang ka snong diat ba kan yo ban te la kham bniat banum ai lat than yo to drugs bon kiu jelai kan namar ka dei ka jing mai ka jat ban riu ro ko wei kam dei ba om ba ka jing ma tang jat ban riu han dei khamtam ki khôn jungi ki banang lung ka men sem banang lung ka met banang lung ka jimut jibat khan lada ki yat bakla hi te kam dei ka rukom kan te bante la kam hi kata ka bas ngok khia ka long ba hadu menta ka snong gam don bor tingi kwa ban pen klan chu i ka snong ngi kwa ban ai bor wa ki long kumi ngi kwa ban thap shu i khnang ba kata ka jing bisar kan yat ka ba kham ba phi da ila le kum ne wa ka kam ka jam ro kan mi ki bon ki ni ki khna jungi menta ki la pas LLB ki la pas lo nei kim yo kam ki pli te kim pat yo ban tre si sai kata ka jing nang jing start jung ki kat ko kom badai te ladang ipin mi si sai kita ki yeng bisar ki ba kham hapo de etang hajrong nei ba ya chdu so po ka village level te le sikin bon ki khna ro ki man yo kam tang na ka turu te ki dan hi kita ka jing kermen ba kata ka yeng bisar kan nang ya chakman ka batam ban suong no ka mat ka balai kat ka jing su thu jungi ngin habete la kam hi khambon wat ya kani ka kam ti mau ti khndo te kumbang supet hi nga manta phina pet ki parmau ki parsiam ngim dadan than ka control ndei bangong bangin te la kam ban ong ban pen khang lenti ya ki kalenti ngin hab ya pen i khambon ndei ka jing ti mau ti siap ka de ban long khambnia namar bangi su thu ba phi kani ka jing kiu ka jing pang bampong mo ka jing pang cancer hang le po state jungi ru ki contribution factor ki bon phimna ban chu ong bu de tong ukwai phimna ban ong bu de tong cigarette phimna ban ong ba ka de tang ka kiat namar ban da ngi lech ki hospital ki ba pher la dang i ba ka hospital cancer ka cancer wing ka dan arphotli ki jing thia ma kana ru phina pe ki khon lung jungi ki ba tang hapo ka sipo khat arsenam du la yo pang cancer te pin chukun no ba ki bam kwai ba ki discret ma ki te bam la long te ko tu jing bam pong actually pin su pej bha ka dei ba ki la bon palat kita ki elements mo ki ba ta naka bam naka di naka ka jing im lang sa lang jungi kan te nga pej ba ngi hab ya te la kam hi kan bangila namar kani ka kam parmau ru teng ki brio ki don ka parmau chong la jong ki ti yu tu khundau ma kisngo ba ka de ka chakha jungi ki le kal baman ka biang ta handai ba lada wan pat uslap tu utuit na katu kapar tu ulet chiki wa doit te lada pila pen snew hi tu ka khandau wan mut ba ka khandau ka de ka ba khoi ya namar ki dan ki elements ne ki dan ki machu ono poison ma ba pher kum ki lead arsenic ki different types of machu ono ki mercury ki ba let's say kamat jungi kam nak sim telada katuit katu ka na po uslam katuit situ ki wa doit na katu ka parma parsiam katuit sharum bar ki dan bar ki snong ki barit ki please ti sharum satrai ki di katu ko kawan ra hi ki jing pang kan te kamet ru kam num la ban sim te sayo jing pang ki pher nang ta te kadai kamram collectively hi jong ki khasi ki pat khasi bro ho khaj hi bakin su thu kan ba kata ka jing te lakam bat kata ka jong rukom penyat ka di ban long kham scientific kam de man chule pathar kat balam tenga thrai ngi don kam kan ban control bat ikita kata di tang kanuk sa ko wei mang ai phi khna ma pin su thu baru paj ba ro thrai ude man su thu hi kata ka ike te kum kita ki mat ru ngi don hapo khmat hi mangin ya entah ba sakaway pat kamat kalong ba kani ka jing ya ai license mo naman ka district council teng i khap ya su thu hi ba ki khna jongi ki bala pas bah ka school ka puli ka puthi ki mi okam ka ba te ngi hab ya pen mi hi kita ki rukom kumno ban ai kam mi ki ndai te what ki dan ndai ba tangani ka kam ai license ki bre wakin pli ki karkhana ba per kini ki companies ki bawan ki ba per ngasilingo ba ban pej ba karukom ai
license ki ka requirement ka dei petang ban ai kam khasi khada jungi hendai kim ong pat ka kam yo hendai kim batai pat ka level yo pila su tho am ka organization hangno ru kandan kata mengang khat ka low level management, mid level management, top level management. Te kidan ki department ru kum ki marketing ki finance ki human resources, tapat ki R&D, research and development, tapat kidan ki operations, kidan ki banshu ong nak ma ki procurement ki ti bon ki kena jungi ki lapas hendai ki miok tu chat kam ki khasi bobon sen hin pipet karkhana ne ki company so per ki shulong ta ki nong Aisha ki shulong ta ki nong penkhut kamla ki shulong ta ki nong upgrade hendai ki bon ki khasi jungi ki bala nang la start ki ba long deserving man yo te kini ki companies ki bawan na bar kham tam ki karkhana per kim kwa man ai lesi ki kwa bani ai tang para maki tu khasi jungi yo ki kam ki bakham po hanai ki yo lun maki kam ba he te tu jing te la kam ki te ka di ban scam ba kan ngem de ban island habangi ai kum kita ki trade license ki bakin trai ru ki di ban yo pat ka kam ka bakham janai te ki khasi ki di ban yo at each and every level te kata kai ke ngi di ban sim kham khamat te da ki phai biang pat ban su ong no wat kini ka kam ai trade license su nakaliang jungi ngi ong ba kam dei su kini ka juk ban su ai pathar kat sebalam namar ba ngimla ban len mo kini ka jing ka khasi kingi ki kum ki pat khasi ngim dei ki bri ki ba pe chuan ye ba ro khat ngi kullum nu thi ba ro khat ndai ka ba isnai ka long ba ngi su ai trade license su bri ba nang wan men uba lesitang ha khasi jungi yo ka jat pat yo ka jat ba ula yo pat ka trade license ban trade ki kam ki bahe hendai ka bai senai ka long ba ki dan pat ki pat rithor banabar ki bala sa ang ne Meghalaya matala shis pas nam tam nyo phos nam tam prapos nam tam kum ki tu pat ki pli ki sha yo raj panban usuwan ubriu batang benin ulawan ula le try sa bapalan hendai ki try muluk jungi ban su ong no ndai tang ki khasi ki dakhar ru hang ne ki pli ki myo kam habang ya trade license ka di bandan kata ka assimilation process su kan ubri u khabdan chu handi ka tas nam bun yo ka trade license ngi di ban ai lat chai ki bri ba ngi la kham khan siparlok sipara namar ki albun ki dakhar handi ki bala bun bala sas nam de ki post nam de ki spas nam ti komi ki tu ngim dai ki man kan namar ki tu le ki pli la long kum mangi hita te balingin syukran banyak ki balingin chule banyak ki te kadi bandan kata ka proses ban chu on ko molong sa Amerika si bakidon ki green card tingi ru di man sedang kum kita kan lada piyo pilasa ni la san post nam palat pila dunyo ikat ibadai we rong pilasa ni sa post nam piyo di we rong tem de ban chu ai trade license ju bri banang wan men ai trade license ai lat begitu ki break bala dan hang ni ki bala long kum mangi he ai lat ki ru kan habang ye trai lang hande habakadan par ka kam ko bau khasi ula ban trai ngideban prefer swahi padiban hakitu ki jaka de ban yo be hi tang tong khasi te kum kita ki iru ni ban pet kham bania nakaliang ka district council te katar ko bai hi te khanika ban ong ka district council ko de bai ka jaka ka bale se ki funds ki duna baka proposal ka bayad na district council wat chakini ki ministry ki ba pher na sarkar pedang kum ki tribal affairs ki kam da khlan tinggi ngi kwa mentang bandang yo rong hang ne ngin pen khlan chwa kita ki proposal ki pher let's say ka proposal kam dei ka bamnia than te menta philasu tho ka India kam dei su ka ri ka ba mandai kila kham nang kham start haba ngi sna ka proposal ru ka di long comprehensive ka di ban te lo di ba khat ki di ban ta ki social accounting point of view tenga thrai nga nakaliang ka congress ngi kwa ban at least ngin khlan ka tu ka relationship ngin khlan kita ki proposal ki bangi sina bangin ai se the ban kantiu ka jaj ban riu bang idon ka ta ka jingkremen la dangi khlan ka proposal ka biang wat na se thiru ki ministry ki ba pher ki don hi ki jing su thu bagi khap ai tingi kwa ba at least ka tu ki proposal ka bangi ai ngin khlan ngin yele ban wan ra kat bangila ka pisah se po Meghalaya bangin kentiu he ke jaj benrio pat kidan ki department ki pher ki bala man rap bi kata te kumi kata ru ka dike ka bamat ka ba khamat hin kaliang ka congress kan to anchuk ni ktin hiwa ngin poish kita ki banta ki ba ngin yakren kamjle shu ma ti ka we ka bang akwa ban hang ni kalong ba ha ka bede bat ka manifesto biang ti hatu biya ka ni ka manifesto la ban
phila ban pensisha ba la ban pentrikam ha badan ha kabor bat lada la naka igada bam la ban pentrikam ngamong phi kini ka jing sna jungi hang ni mentang ngamong ladang ngim don ka bor ngim na man pentrikam namar ba ka kam sensyar hi kham tam ka darbar mo ban chu ong no kum ka district council ru de ki darbar hi bagni shong lo ki nong mi khman ba khon ladang ngim don ha ka bor makna ru ndei kabut tingi la ban ai ka ktin tingi la ban kran ka jing pen sngo thu ru ngi la ban pen so thu te habang ya kran ladang ngim don ha ka bor ru at least la don pat hang tu ka jing thir jing mut ba ki jing mer jing mut ma jing thir hang tu bat ngi ya ai ka mer jing mut jungi let's say lada ka don ka jing khlan ka ta ka jing a jing mut jungi ka ba shong nia bat ka ba shong kunor te kam hi phi ban ong da dei samano monor ban pinya namar habakut ite di jaj ban riu te ban ong ban ngi bisni ngi pi hun te ka bam la ban long namar bangi la syai lupa kat jing so junga li tengi la arfus nem sadien tengi ni perkhat ke kata ngi khabi perkhat ke jaj ban riu swahi kata parti bu swa sai bu swa kendong ngasa dal apoi hang thi te ka jing kwa jungi te long bangi ni mer jumut khambon hi kan bangi ni yo ai ka bor ka buj ka nia ka jutang ban pen khlan je kata ka rukom trikam te kam dei ban ban hab wan habor kam dei ngidan kata jing kermen ngini wan habor ngidan kata ka jing kwa ru bangi ni don habor kata ba kanum don ka jing punthut amar teng teng ka politics jungi ha meghalaya kalong ka politics ka dokti kam dei ka politics kentiu te ka tu ka politics ka dokti ru ka kata tapi tengim kwa kan ban ong ban shua ka dokti than ru namar ba ngila don kam phi nga som ba khala dei ka por ka bangim la apshu te ban ong gupta te ngam don phi ta ka jing sngo ma de ka parti ru tang malayo man ya karan hang ti tang malayo emerging mon bat le si kan nang khlan hi ta ka rukom sinchar khadar bat kan bha hi ya ka jaj ben ri bro ko bai ka ban ni kong hi tharangi khap ya poi bu hi jaj ben ri man ka parti de ka ngidon kam ko mangina ka kongres ngidon ka ta ka jing sngo khia ban ngi kwa ban don ki breu ki ba le si ki ba kham thamai bat kin don ru ki breu ki ba kham rang ba ki bala kham dan kata ka experience mah kan ka kam sinchar khadar dan kam hi tambang ta kan to ni i ha ka kadai ka ba fi ong ha ka be de bat ki ki baro hanrei ka wei pat ka bang kwa ban biang kalong ba namar bang athare ka kongres ru kala bu bun teliki mat mah su pai ba kala pen snow tilong ka ena pedeng kini ki kat tu kat ni teliki mat ki ba hi snow day ba day ban pun urlong ba ye kini ki mat lani ki badon hapok ka manifesto jong pi ki bade ban pun urlong ba baro kha ji mla hi ban ong bam de pun urlong am de ba ong bala bun ru ngi tan tang basan riu nyo pratili ki ba kham long hakmat kan ban pun urlong ngi hap pun urlong ba da kum no ru kamdan ta ka jing dokti ne bisni ru ban chu ong ne kaleng ju phila da ki don ki wik parti la si ki don ki mat ki ba la si ki sngo ba yu ngasi dong ba ban kat copy paste su de ban le ja su tho am te ban chu copy chu paste bi ru biang na mar ba habakut hi kadi ka jaj ban ru hi ba ngi habu khman par habakut hi kata ka jing sha e dien jungi mata la arfo snem ngi don se dien man ni compare ba da ka asam ru te nga thai ngi la khab ya kham stand te kam lele kam num nuru tambah kat bakidon hi bangi sngo sho nia ke be kidi ban yu ne kitu ki sautli mangai kran ngam tan kitu ki santli kitu tingi don kam phi namal ba ukhon khasi jungi menta man chupe ngi la ya yeng la bon kam tam hang ni sot ma ngai i bon palat ki khna ki la nang ki la stat banong ban ya nu jor hi bat ki da haru ngam la ban ong biksha i sidin ki la dei hi ki bri ki bala pai phang bha ki bala yu i ka ki bala yu i kham bnia ki bala i kham bon kan ki bala i kham jangai te kadai ka kamram so ki jong mi khaman kadai ka kamram so jong ka sarkar but kadai ka kamram so jong ka district council ru ban kanti wiki ngimla apshu ha ti halor kita ki baro mo phikum ukurtong ba ka jo poru na ka seng kongres bis ngoba ki matrikam ki ba phil apan kre ki long ki bala biang ni upai ba un pule la ni ba un puson un perkhat ni kai ba fidan ba kadai ba ngathai nga upai ba kani ka kanti ba mentaling i ong dalit thap vote wat ya thap da ka jing song shit wat le thap vote da ka jing ngo ka ba klem don nong rem kan thap da ka jing ngo ka ba phis ngo ru ya ta ka jing khia mdei en amantar jong na jong pe iki para sho jong na jong haye pe iki khon shwa pe iki prasa pe khai shwa pe bnya bha shwa iki kile yu ne ka kanti
kumnu ka jing im juki kala nang hiar kumnu ka jing im jungi khasi kala nang hiar porwa phimi na yeng ka jing kuntu chonga kalong ba ngin hab ya don ka jing duai kata ka bening kong mo ne na jrong ka jing duai ya slok shwa ha yeng hasam pet khai shwai ka yeng kasam kumnu ka long ngi kieu nang hi ha perkhat bhashwa puson bhashwa namar ba lada pidon kata ka jing suthu ba jing sngokya namata ki khon ki ti la jong namata ki persa la jong namata ki bakha la jong namata ki khon la jong bat namata ki parlok la jong atharai phinlet hi da ka jing suthu ka nyawa philit thabot bat phin suthu ka ba pleng ka dei ka ba ning kong ngaju ong ik bre lada phi ya ka jat ban riu chwana yeng la jong te chwana snong la jong ka jat ban riu ka sapet la de la phi la de phila ban chwai la de ya ka yeng ka sam ik paramarjan ya ka snong jong la jong shwa namar ba kuma ong kibri kuma ong phareng mo a drop makes an ocean a penny makes a pound kalau ngop ju kan ka yeng ta ka jat ban riu jungi ka sang shuna yeng to sotonat ba manual namar ba yaki ba phila yo ban batai bat phila ya sam bat ngi kani ka por kapan pasai ba amtang ba philong ubriu bastan ri don ru ya jing sampang mo khamtam ha ka be de bat ki ba phi nong no ki saudong saukun ti ban kertiang di ban kertiang yang sa manifesto hi ngin poi yang namar ba kumbala batai man ne ba ka jing thmu hi jungi kalong ba ki pat ba haduk kat nu long bakin syai kenya ha ka bat ki materi kam jong ka kongres ti kani ko we ki jing kli ka bang ko ban bu bat ka ko ba tang ki polok jong ki ko ai ban tip mo namar ba phi kum na kalyang ka kongres hatu phi ju pet ni ya ki we pat ki materi kam jong ki we pat ki sengsan perthai ni ki reusimen ngaku apa pinju bab ya kata hoit dani mo nyipet ka bamla ban long ban num pet namar politics ne ha ka ka kamru ki idea phap yo na ki wei teng abaki kren ki bre phiru phio ban penjanai ke jing suthu jong la jong banong kinong mi khmat be ki politicians khamtam kha kani kanti mata bangai nga ki bon ha kamdai tang kinong yang election mo hinde ki don ki be ru ki be yakran sephang ka party ne ki kren sephang ka jaj ban riu kadon nong rim ha ka jing kren juki te banong in sumat la in sukulut ka bamla ban long namar ba ngi hab ya pele bat khamat bat skor sngotanat baka ta ka politi jong ka meghalaya kala nang kentiu kan mar ba kamde su ban su sakut tantang sedien te kila bon ba ki bre ki bala ai jung mut ki bala mir jung mut ba ki bala ya tainia haba rukom ka badai bat sngotanat ban yo sngo bat ngi nang ban su thu khambon te suntanat bhan namar kala khamsuk banwa jing tip khamtam kani ka perthai social media manta ka susong betang ka jing tieng jonga ka long betang hopat ba namar teng upat ba yu jangai yu ka ka bahang ni khmat te lada ka jing pai phang yu khasi kampat poi hadu kata na pedang ki ba ka jing tieng ka long ba ki don pat ki party ki bashim kabui kani ki don ki nom khmat ki bashim kabui kani ba supun be upat ba da ka pisah te mdeb tang pun bi yu pat ba dak pisah teng kilit kular ki pat ba ladang along MDC ngan le yakini tang ba phip khap ben job shwai nga kidan ki ban chu ong ni hala im khra le ladon ba le ai work order ru yi ki brio tengam su thu ba mut kum no le ai work order ki brio hakne ka kenti menta ngam pat yi nga kita ki kot ngala bana ba kila li ong ita ki brio ba phithap vot ya nga te kani ko work order la don dupa hadin bangala job phin satre tengam suthu akan rukom kan jaya kumta telong lada ki bre kim don ka jing suthu ba kham bnya kamana ka jing tien kan ya ke im lang sa lang namar ba ki ba syukur ki bon pi namar kata ka de ka ka raibi mo mensu ong no bangi khasi teng ni ngom namar ba ngi dang lui palan ni hok ba ka jing hok bam long teng ni lui hadu kata ba ni sngo ba ngi yo itu jing yo khendiat ni song ba kala biang lut te daja san senam rum lele te katu ke ngadan kata jing song sngo khia kan ka kidon ki jat constituency ba ki nong thabut ki ap hadu do wan ki candidate ban ai pisa te kata beling ini le rangi hab yakran hiang ni bersa kum kitu ki jat constituency ki di men ngasu ong ki kitu ki jat breu ba sngo thu lang kan
Namar ba kani jing thab bo jong phi kam dei tang jong phi simet ta ka kata wat dei ki khun siu jong phi ro kan kata ba hai ki khun siu jong phi ro wat mut ba phi yo tang menta si sien kala biang lut namar ba ladang imna ban trekam hak rukom ko badai bat lada kini ki brio ki bamdan ka but ban trekam ki supen biet ye phi tang da ka pisah bat pen biet ye phi tang da ka jing thok jing syukur nget yang kejat ban riu khasi te kam ne su te ngila dan ka jing ma kan ndai bang penting namar bangi rung idon kata ka jing so so ba kejat ban riu khasi jungi ngi di man te lakam kat bangila haba ka sarkar nandu mandai manthai nadu ki snam khat khandai nyofu sanpho ar ma bangi penmi sik schedule kadon kata jing so thu namanta ka jat ban riu khasi bangi don kam ban shong kan shong konor te balai kan ngin ya de te ya kalau wei jong la jong ba ngin ya de kalau wei jong ki khon jong kan ka jing kan tu jong ai ka tai bon sin kum ki breu kum pla ban mane ba haswa ban thep bu ki expect la ni ki khmi ling ti pan yo ka er ka e mo te la dangi nyo pat lan dai la dangi perkhat pat la dangi analyze kum ki ong mo ban ban ta bhai kita ki jing yo iba san spa she hajar ni arajar hakita ki san snem la dangi ken tang di ki naya la ni tang di ki sukaru kam dan te kata kejing bentoy ka bangi yo ken la dangi ken bhai kata te ka kum phi ong ba ho ki breu haswa ba kin jit ki de ban perkhat ba ne ban pi tai ka pisah namar bagat tu kana melam sai idan ni wei perlo jong ni dang ri bahi yang hi ikit balong RJ mo jong ka radio man swa iju ong ba ka tu sing ai pisah de piken man lakas ngi re tang arting karo kam dei mo sisni te along ba la kham rem ka kli sniang ban ya kli breu te long syukran biriang ta kan tamba katu ka ktin jong ide ka syo ba ma kan kit kha jing mut ba so sen ai la bam kwai yang belai tamba dalong sukum nung nuru ikit te one of ban syu ong no wei khna bad wei wa ngai i padlok bang asu tanat bate ban sabi naman ba hai itu jing biria jong ki dei ka jing song khya ka nia ka dan te ka juk tanat jong i khasi long ba teng teng ka ktin ka khlan tengah syukurman bi ba ka ktin jong ki tiket kan khlan ba hai kan ha kan ni kan tim ta tongin poi biang sa to komentar namar ba phi ong mene ba phi pet nei hai ti haba phi pet ya ki matrikam jong ki wei parti sing san partai kai ka ba phi pi hatu lada phi anu jor ka jong phi ka kham duna ni ka jong ki te ki wei parti sing partai sing san partai kala kham biang palat ni yo kadang duna ni hakan ngur kom ba manual phi ka politik samjudan ko matama ka politik samdei ka kalenti ka bayat bitang ka wei ka sulok kibon jat ki sulok ki bala ban poi sa ka ju ka destination ka thong ka dei ban poi be sa ka jingkwa ban kentiu ban ka thong ka dei ban dei be hakmat jongi ka politik ka ya udan boong banganiat na kadiang udan boong banganiat na kaman udan boong banganiat bet teng teng ka jing bakla ka jing ya kan kham jurong teng teng ka jing dei ka jing ya kan kham lingkon te ka jing ya mir jung mut ba ka jing ya tainya ka don kam kan hak politik kalong ta banong baki duna maki gibon mangi ngam ngai ne banong ban pensiong nia pan ban su tre ban ya keren ban su ong betang kania jonga ka badai kata te bamla tat banlong namar ba phila su thu ka politik te nadu por manda nadu por ki greek nadu por ki roman du ki emir jeng mut ki tanya be hi te kata ka debate ka di bandan ma kat nang khan ka debate kat nang bha ka quality jong ka debate kata nang bha ka an ka bala ban mi nang tu te ka an ka ban su mi tang na ka jing mut jong wei ubri tak bamla banlong te kita ki jing snaan ki di ban kham khlan te manu ba khlan kania manu badan kania kata te mla banong namar ba ngi khap ya mir jumut khambun kan banong ban su hanga mai bitang ibe te bamla long pe ta sakawi ka jing kali ba manual ba hatu pisngo ba kalong ka ba don kam mo yaki pat ba bakin ai ya kata ka 6% ka jongki bakin pensiong nong rim na ki mat rekam habaji ya unu nong mi khmat tani kan unu nong khmat hatu pisngo ba kalong ka ba don kam yaki pat ba bakin da bishar bin pabin dani banda pej bahan ki mat rekam pej banong pat ba bun su bishar bi tik tang hakimat ba ya karen ban rekam kam la ban long namar ba bar khoj ngi khwa ko ong ngai phi udon bayat na kamon don bayat na kadiang nei ka jingmut de ban paisa ba khamat hanai ki pajba ki di ban bisar kata ka dukom ka ba pet khai kan ke ka intention jong ubriu ka intention jong parti pet khai kan ke ka reputation ru namar teng teng phi su ba bani kran hasurok singkin ka so
Ndai pi hapet pat sedien ru. Habanginya kali pi don kam itu review merar. Namal ba ban sunya be khmat klem pet sedien ru long. Dai. Te teng pi pet kan sedien ru ka reputation ma man su ong na. Ta kan ka jinget jungi ka long kom ta hi namal ba kham tam ne ki ban su ong no ki temen ti don ba ka ta ka jing su thu kan ban pet kham bnya. Te kiri kena manta ki pli kim da UI ba. Ande kiri temen ki dan ki jing sania e ko kongres namar ki la UI ki kam ki pala le. Namar machu ong no kani ka state jungi ngim na da yo la da kam dan ko kongres. Kata tengi ngathara ki jing suthu de bandan ba kan. Kam dei tang mangi baro kha urit pat ma kham tam ha north east ma ka Mizoram du ka yo namada kongres Nagaland du ka yo. Arunachal ru kayo o Manipuri ru yo namar ka kongres na du mensuahi kam ju pet nyam kam ju pet kapet kelum bet ya baro hot bat ha ka jing pet kelum pat ka UI ba ki don ki jaj bendiu ki ba pher hang ni India kita ki jaj bendiu ki di benyo i tai rukom im jong la jong bat kasngot tenat hi ban ai kata ka respect ma kata ka buram mi kata ka jaj bendiu te ka ai man ki kentot la i jing yo kan kanang ba kin yo ban im hi tu irukom iba benya ibat iba ka India bar ko beru ka di ban buram kan te ka jing sinai ka long ba kumbalong menta ki don ki parti pat ki ba le se kim kwa ban long ta ki kwa ba kan long bit ka wei ki wa man kulum dut ka badan ban pen ai bit ka bor ban pen long bit ka wei te badan ki parti kum kita ki ba kwa ban pen pher ban su kodok ti bet ba ki wei kim dei tang bangi ki ba te ka poi ki jing tiang ta ba ka ba tiang pat ka long ba sab nangi pat nang ni na po Meghalaya ru habangin ngidi ban yang persya kumi kata kai kai ki dan pagi cai parti ki ba lesi ke jing yo nong jong ki kawan ke jing yo nong jong ki simen ki tur lang situ lalong no basu lalong no basu de kala kan lalong mandiri tigili dia no kata ka jing long jong i lalong kilang ko ngo be kat bong sithi do ong thi biang be do ong thi biang be te ka ba sep tiang ka long kum ta kan te ki thi sithi ru ban su ong ta ki parti ki ba kwa ban kulun lut ma ya ba kha ya kata ka riti ka dustur jong i ru kim not ban pen i ban palat du namar ba ki sya kadokti na sya phareng pan ki dan ki US ki kadokti ki ba ki ayat bakla ti ki le jai tambah ki le pat hai rukom iba kat jing pat jonga te la long no ba syat sop ya salak na din ya po na din katu kor kom le kom tu pat te sabar ti kin ong do kumbai kan din na po pat te kor kom trikam te itu hi ki kwa man pen pher ba hi kan ti kwa ban pen pat hi kan ya jaj bendio teng na ju ong kan yam ni bu sya surut ne kadi ka jaj bendio sya hi ka ba hakmat to ba manual kani kam de ka sen ka ban kong i phe phin nya khon nya ke election mo MLA ru phla e khon ti ka e ka jing i la ni ka ta ka jing khmi ti jong phi ha ka ba ya dei but ka response ka jong ki but ka e ka ba phi don ka ta ka jing kermen ha ka be de but kani ke election MBC ka ban wan ka jing kermen hi jonga ka long bet ba upat ba unjit yo ubriu ubakis ngo betam bantrikam barkin ai ladu ye ki briu ki ba pher bakin kiu si jorong kata ka din jing kermen jonga ka ba ningkong bat kin pet khambania mde ban pat buat mde ban buat songsit but of course kum na ka parti nga kwa baki pat ba ken suthu ba ka kongres hi menta kar kompenyang candidate jungi ki ba pher bat khamtam ki badang thamai kadai ka jing kwa ka jongi ban pen pher kata kar kom trikam habang iwan ki bre ki badang thamai ngiwan ra ru ya ka jingmut jing perkhat ka ba thamai ngiwan ra ru kar kom trikam ka ba thamai habang iwan ra ke ka ba kumta ngai yanga kandai hi ka ba namal nga itieng ban supet mo kidan kinong mi khmat ki ba lalong no kum ka umso ka bala expire handai su keliang no tang bilor ba thamai tang ma supen ifu kan tukum tu te ka tieng kan te ngidon kam hi kirang ba du ngamong bangim don kam kirang ba ngidon kam namar ba kin yalam lenti hi kirang ba tamba ai ba kin long ba ki de kirang ba du ki ba kham sempang ki ba dan sisa kata ka jing ban netrei pat ba
mdei ki ba shu shong shit than ru mdei ki ban shu ko dokti than tangai ke jim bakala jong ki wiru namar ban ko dokti ke suk ta ba ndei ban ong ban ne trei pat ban kan ti wi dai ban dia ta ka tingi dan kam pat ban long so kum num nuru ban poi hang thi hapo district council ta ki brio ki ba dan kata ka jing kwa kan la da ka dan ke jing kwa ngai janga kan dan bi hi ka len tiru if there's a will there's a way mama pareng ta ta ko le shibon ba manual halor ki ai ba ro ki ba phila da ban pasat ba ya sam habren jungi ke ni ko por ki shaki sembo perkhat ki ba nga thai ba ro ki su tho shai but nang ni shikmat kin yele ban perkhat ki ba phila ya sam ma te ka jinglik ba khaddo ka bang khwa bu habren jungi ke ni ko por ka long ba balaya kini ki manifesto le ni ki matrikam lapen mi shita yo le ni arta yo hashwa ki election laban batai kan dia nak beda baita to manifesto jungi te kam dei after yo shwa election kala mi mentala si banasteng te ban ong ban snahi ka manifesto kam dei ka manifesto ka ban kong esama ka kongres ka dan takimat bagi kwa menteri kam te kan ke jing mi jong kimat jing kwa menteri kam ka dei bangila ya mir jing mut bahaswa hi ban khat namar ba banjit candidate shwaru ka simpor te hadin bangila yo iki candidate ngila sos kam te ngin saya shong lang para ki candidate balo khaj bangi amir jumut khambun namar kidan ki bakwai kan kidan bakwai katai tadala ya shong lang ta ka committee meeting bangi shong bangi saya ai la lai jingmun te kan sadan sa ka proses pat ke ba ong ba okay phia kwa ban kren chapang kini kren chapang kitai but phia kwa ban ya chakmat ru ne kini ki mat jong phi tengin saya concise ya kamo masusna no ditai ba tang sip hopan te ka tu ka simpor namar mangimla banjit candidate sisna menchwa ngimla banjit candidate pendru banai menchwa ngijit candidate bichwa dala khamjat te kila ya ki breru ka parti ka blok kai ya ban ne candidate hi tengin pat announce kan dengila ada announce candidate cha ngila sutu dan ngin saya shong saya sna kita kamat te obviously kan slam kan te kam lele namar ba ka jing sapriang ka khubor ta ka ya hi kum pertai social media mentari tang alai sini lah tiblon kislong tahi ta khuble shibon esa sisen ba manual nam ta ka por ko ko jong phi but nam ta gini ki jing tip ki ba ingla ban ong ki jing tip ki ba kongsan ki ba ngi kum ki ba ngi de ban tip ma tinga thara ko mangala ong mani ngi skam baleng ba jong phi ki pa ba bat ki prolog ki ba pet ye ka program ru kin yo ye ki jing mentoy bat ki jing panchai jing mot ma ha ka bakin su tho kham ha ka be ki ai ba ro ki be phi pra da ban sama thara ngan ki prolog hi namar ba kala kham jrong ki jing ye kran dengan ki bakin bishar bat pet ki ai ba phi pra da ban ya sam but ka jing ya kran kadang sotonat ko asyu ban peteng re ka por kam ailan la ha ban penkut no swa menta de sa sin khobre shibon ba manual but kit bok ki rengi phiru ko mukurtong ha ka ba pinang ai trei bahaya ka kam but ka ek ba pinle kinlong ki ba renti but ruba ha ka ba pinla ban poi se kata ka thong jong ka jing job lum ba ka jing ibet ibyang jong ki pa ba ban jit ye phi ban long kum uta UMDC ba phin mi khmat shaka ki HEDC ma ti porlong nga ai khublei ya ka shillong mail ru ka so bala kumban ong no urishot basaw dei jong ka democracy Shillong Mail has done a lot of justice to it khublei shibon khublei shibon ba no sesin ti porlong da ka tu ka jing ya kren ka belengkot ba ba manual ba duar ngila poi ka bakut bat ngangit skam ko mangala ong ba pinyo i kita ki jing penshai jing mot lani ki jing sumuthu ha ka be de bat ki ai baro ibala sam ti mentang ya haban penkut shwaya ka ni ka program jing ya kren ka jong bat ka dah do pengin syam yang ha ka wei pat nga khublei ka por ka jong phi khublei shibon Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam, ka jingmat lani ka rukom syed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya